Perla hitip nem bun na bring jeng ngem smutu te bangila don la kajong ko company. Akan ko dor ngong ba pidon ya ko company. Pila de tau ya ko company. Akan ko dor ba pitau ya ko company. Ngan ong ye pi apo social media kamtam ki perok ki balapan kala profesional dashboard ya ka profile kajong pi kemod ba hitip nem ba katu ke profile ke ba pila pan kala profesional dashboard kemod ba kala dei ka company ke jong pi katu ka dei ka company ke jong pi namar ba ka Facebook ka dei ka platform andre ka profile jong pi ba pin pen kala anda pila pen kala profesional dashboard kam tam mo te kemod ba pin kamai pisa nang tu te kemod ba ka profile jong pi menta kala dei ka company te pide ban sim kia mo ya gane namar ba ka profile jong pi kala dei ka company te sibu lada ki viewers ki wan ban views ya ka profile jong pi ya ki reels kemod rong ya ki reels ya ki photos jong pi kemod ba pin yo jing siu nang tu te kemod ba kan long ka kumju hi kum ki customer mo te pi yo jing kamai nang tu haden ba pi upload takadaw kemod ba ka profile jong pi ka dei ka company dei ka Facebook pada ka dei ka platform nga try pis ngutu ya katamo ti sim kia ya ka profile jong pi wanom sim sting wanom du jing kerman ma